balapan ya kajai penriu jungi mentala katu kat Nepal ni semua tu bangidang sadin habai dei bakajing dawa habai dei bakajing yada ini kum kajai penriu nomor takadau lingba kanika jingya rally da ki motorbike kum ki samlang ngin kershan ya ka resolution kaban wanra iba adan mala basayumat u MLA MDC jong kanong ram lashai kasngi hangtai po assembly ya kani ka resolution an sa table lashai bat ngi kum kadak kabangin kershan ya kani ka resolution balawan ra daw ni u MLA bu nong ilam jungi lingba kani ka bike rally ngi penpau ya ka jing kershan ni ka support ya u ba unwanra po assembly lashai kasngi bat ka ba arpat kabaling ba kani ka bike rally kanong ru kajing pensngo thu lani kata ka awareness di kinong snong jong ka sor shlong bat ikari bro kowe balade ka poringi bakum ka jela me gale bro kowe bangin yo no ya kani ka life spa nyu kowe ka khnit ka badan kam yingi na kariti sin sha jong kari india ban yada ingi kum ka jat bulu ka kerpang namar ta kadau kini ki arteli kinong rem ki bangi ngi khot ni were phi hani kasngi bani ya da kani ka bai rally ngadan tangkat ni banong lada ki paipa nong nong hanagalan eastern nagaland ki belak don ya ka article 371 ki dangwan ya kendu yangi banong ki kwa sik schedule to ya bishar ni mapi ka jing trekam ka jing don kam let's say kabak hambiang namanta ban sinsya kadar hapok ka ri ke jongi detang kawe